May gipajba jong ka Mexico pan blok ya kilenti senkin kisurok ban leche ka stadium ka opening ceremony ka World Cup arajar arpun riu bat gipajba nong yakhi kila pinkelon ru wat yak dur stasyu jong ki rangelekai football ha Mexico. Kum taru gipajba nong yakhi ha Mexico kila berngamru ban pentut wat ka sedang jong ka World Cup kata hakamit jong ka kadwe tarik. Kadba ka FIFA kelapin benar bahak opening ceremony kan donru ka jingle burom ya orang ngelekai football ba mensua jong ka Brazil kata ya pile bat ya Diego Maradona orang ngelekai jong kari Argentina haka sistang jong ka World Cup. Kaban salong ha Mexico Estadio Azteca Stadium. Namar ka daw kadai baka stadium kadai ka stadium kaban lingkong du kebala ban yo ban penlong ya ka FIFA World Cup hadu laisin laiwat. Katakan ni ka stadium kebala yo ban penlong ya ka FIFA World Cup haus nem kat knespa New Pau nang ta kat knespa prapo hunriu bat arjar arpo hunriu. Bat ka stadium Mexico kebala ban rung hadu kumba prapo New hajar sanspa arpo langut ki pajba nong pejkai. Ka Estadio Azteca Stadium kabalah plining kong haus nem kat nespa handripun riu. Bat ka bandai ka stadium kaban ningkong du kabala yo ban penlong hadu lai teliki World Cup hakane ka jaka ka stadium. Kin tubru ya ka FIFA World Cup final haus nem kat nespa New Pro hak ka Brazil kala penlino ya ka Italy da Sao Wekol. Kat knespa prapun riu final hakba Maradona layu ban tep gol. Kum taru deina kane kadaw baha kane ka opening ceremony ka FIFA kala penbena bakan sadenru ka jingle burom ya pile bat kum juru ya Maradona haka snisdang jong ka World Cup taus nem arjar arpun riu. Haka baga jingle kai kan sadai hapreng ka Mexico Persia ka South Africa. Henry ke belajar mentah hakari Mexico syuaban sedang opening ceremony jongka FIFA World Cup. Kamtam ke linti di surok banlej syakane ke stadium. Kat kumbi kubor ke Mexico laong baka Mexican Teachers Union Organization kelap penlong daka jengki pajba ban Persia eka sorkar Mexico daka jingdawa ban penkiu eka salari tulap ke jongki. Bat ka jingiki joy kin hun nong hikai jong kari Mexico layas no ketilang ru da bun ki weipat ki organisation. Kumta kani kin hun klab berngamru ya ka sorkar jong ka Mexico ban penlong da ka jingiki ke bateng buat ban ban pentut ya ka snisdang jong ka FIFA World Cup hakamit jong ka kadwe tari. Lada ka sorkar jong ka Mexico kamla ban ai ya ka jingdawa ka jongki. Bat ka tmuru wat ban boykot sindon ban penyolat ban yo elekai ya kasisdang jong ka World Cup. Ki kenhun jong kinong hikai bat ki weru ki kenhun ki besnok tilang bat kasing kinong hikai hakari Mexico klambi shek surok bat kila pen kelonru wat ki dur stasyu jong kirang elekai football ki badon hak tikari Mexico. Hakabak opening ceremony kan ne kumbak handai po minute bat ki bansa perform hakanik opening ceremony kentubru Alejandro Fernandez, Belinda, Dani Ocean, J Balvin, Lila Dawes, Los Angeles Azules, Mana Antila kibadai kiban perform hak opening ceremony ka FIFA World Cup hakamit juga kadwe tare. Kublesibun.